Kum ki kena ngidon cibun ki jing terang bat ki jing angnut ki jing kwa ban long kum ki riu pakmat bat ki ting shop ki bapen bernya bat ring ya ki jing mot jing perkhat ki bapen i ha ki television bat bun ki wei na pedeng bun ki bakum kita don ki ba em bat yaisa ha ka jing mot jongi tat hadu ka sngi jing long samla bat jing long rangba ki ba ai men siem ban kala long pan ka thong ha ka jing em kani kedika khana jong arngut kirang kilan men kibla trish tom bat minat top hakathong ka bagi thu bat angnut nadu kapor jinglong khana jongki ban long ki bakwaj bakhlan hakabor men bat kibadan ru bat gaksa ban peni sngu sarong kini kidai uban yai phira manik siem ubashong basa halang kerding siam bat ubatri bakta ha office jong principal accountant general audit shillong uwei pat udai udon bor rumnong ubashong basa ha maulai maudat baki mali 3 bat ubatrai bakta ha Shillong Cooperative Urban Bank Maulai Branch dangshen kini ki arngut kirang peni doksa kilawan bani simenta ha ka Sheru Classic kabala long ha ka nongba Mumbai nadu ka khat atrik nadu ka khat sautrik mentau penai risau arajar khat phra ya kabala peniat da ka International Health Sports and Fitness Festival kabadairu kawai ni ki expo bahek tam ha ka doba Asia ha kini ki jingkop peni doksa hadu kumba saus pangut kirang heksa na keleng ki jela gari India kilawan bani simenta bat kini ki arngut ubanyai phira bat udon bor kilami khmat ya ka jela jongi hoot wat ada kem sim lala ban poi saka thong jong ka jingjob henrei namar bi ki khasi ki banengkong bani simenta ha kini ki ko bahe kini ki arngut kirang kilapan pau ha ka jinga kendu bat ka bati CTV pakim sim ladu cingkermen namar bakani kalong ko mau jam na ka benta jongki ban long ki baslur ban Yakob bat bakin nangyay trisutom syusyu ban la ban penirengkat kerdan yel dia bat kiwei pat kirang na keleng kiri ke pertai ada idon borum nang immense fitness model na ka body zoo gym quality Shillong ngau banyai phira manik sim ngadiu physique athlete ngila ban ongru male model fitness ngalak kai ni po fitness first gym kani kabadon hapo maulai mauro Shillong ngejit ni di sports kamar ba bali nadu ko por kana khana kan ngadon ni kata kajing than kajing itnat dia ka ekibri ke betul ni kaksa kajing pelong inga bangan wan syakani kalau bang da ka bang i ka tu jung Arnold ka por kana khana tengah jukuli pang ompa ba kunu ngala ban long ko muni ubriu mai sio inga yong mina ban long da ka ba mi join mi join ka gym milek kai te bat kapor onda ada kapor te kana yai up ita kapor te tat hadu bang don arfways nem kata nga join ni ka gym te nalu kasi bang join ni ka gym kata ka jing snat jonga ka gym kadang sedang kiu man ka sngi man kapor tat hadu ka kadi ka pementakan ngasdang ni kani ka bodybuilding hau sinem arajar nyo ubnai April te ter hadu kani kapu kenti menta ngadang yai persyang ban yai ne agani ka sports namal kalong ka sports ka ba sunat ba ka ba ai pi ya ka jing sha jing klan ya ka met ka ba kot ka ba khya ka met ka ba sting ka ba lat ni ki jing shitom kum ha ka ne ka persai mentale pi ki bun ki jing shitom ki diabetes ki BP problem ki bon ki jing shitom telada da ka bapi wan sha gym ban le kai ban exercise ha gym te kai rap shibon ne namanta ki ka jing coaching kya amun shwa bang le bodybuilding ju snat ban le kai snooker te ha ki snem ar hajar lai saw hadu ar hajar nyo ngaju le kai snooker na pulut bon na ka por hi ha ka snooker ka bang itip mo ka billiards nang ta pada itip ka pool dan kai ka baja ka long ba ngadan we perlong uba ni jila kai lang te ngasit pa u ha ka ba u ha ka por ka bu le kai u don ya ka biceps ka ba he ba te ngasit itnat ba u namar ba bu long uba hemet long uba itnat kamat dan ngasit kli u nga phile kumno ba phin he kumni dan seperti yang pihak ban le gym kum tam ta to ko por ngam datip ba kumnu ka gym kalong kumnu ka bam kalong kumnu ka kata ka gym ngam datip ba do kata
Ten rei nga karang we sing ka bang ong yu yalam lang yang nga kwa ban long belong mo phi. Te yalam yang siapo kedai ke gym ke badan hapo rilbong di ke borizu gym. Dan ngat sedang ban lek kai bat ketu ke gym hadu usnem arajar khatwe khatar. Te ter hadu mentah. Ngala sim mentah babun jat ki competition. Te ka competition ke di kong bang sim ke dia ha ke gym na dia hi kata bagi khot ka Mr Bodizu. Ha ka ba ni kong ka competition bani kong kata Mr Bodizu bang compete ngalawan balai. Te nang tapat nga compete ke baar de ha ka Ironman, Mr Ironman. Ha ka bang yo ya ka title ke baar. Bat nang ta nga compete pat ya ka Meghalaya. Te ha ka por bang compete yang Meghalaya nga job ha ka kategori. Kategori kita ru ha ka 75 kg and above ka heavyweight ke bang khot. Te nang ta hadir nang tu pat ngayo ka chance bangan compete syabata kata ha ka national level. Kabalong min ha kani mutaus nem hi ha ubnai feb kabalong ha po Delhi po Agra. Te kadi ka Mr India. Nga compete ya kani ka competition ha ka division jong ka men's physique fitness model. Te ngalawan ha ka top 10 ngayo place ka top 10 ha ka top 10 ngadi banyo. Te nang tapat house nem how jo hi nem mentaus nem kata how benai Julai ngawan Chagwati nam ta ni ka competition Northeast Mr Northeast ha ka bang job ha ki artli ka division kata ka dei hapo ka men's physique fitness model te ngala ai ka ni ka division but ngala ai ka overall title jong ka classic bodybuilding jong ka Mr Northeast arja khat pra te nang tapat menta ha ka jo hi nem mentaus nem lo ki bu ni competition mentaus nem bang compete fi Tenang ta kapalai competition mentaus nem kedai ka Mr Meghalaya ha ka bang lawan banikong ha ka kategori. But kapasyan ka competition kedai ka bang ninang Shewan minta min ha kani katayo bal adab kata kedai ka Sheru Classic. Ha ka bang kani ka Sheru Classic kedai ka international event. Kabala penyat da ka IHFF kata kedai ka International Health of Sports and Fitness Festival. Te kaba affiliate ru bat ka IFBB International Fitness of Bodybuilding Federation. Te nang ta kani ka ha kani ka limpung ni jing khun ka Sheru Classic ngam shim ayo satia kani kata ka jing job ma ane banyu place ka top 10 amar kadai ka way na ka competition ka batof ha ka perthai hi borok ka way ki wan banyu khun ya kani competition tamba ka sungu bangan don kani ka level namar balai ba mga bat I way I perlok jonga I baniai pira manik sim ngilong kibani kong ki kasi kibangin compete ha kani ka jingle kai kata ka kani ka competition Sheru Classic te nga sungu ni kong iblay hi bala ai nga kani kalat I kani ka met ka phat ka basai baklan bat kumju du ya I trainer jonga I Sir Aubrey Franklin lalu I belong du I gym trainer jongka Bodizu gym nang taru nga kwa aban ai kublay kumju ya I lok jonga ibala support yang nang ta kumju ya imei nang ta imama nang ta kumju ya ki bay trailang khantam po office markila pinta ki grani ki leave ma ki leave ki shuti namar claim ka jingrap jong kiru nginum la sate bandet chakani ka thong te nang ta ba kumju ki gym partner jonga ki ba ngele kalang gym ki don ka tu kan ni kita hi Nga ngalas dang manisim menta naru ngasdang ka bodybuilding ho arajar nyo hakba ho arajar pra ngalas dang ban simenta ki competition ki khoi namar ba kuma chu ong ipi sungu shikadai ya I sir jonga I balu I coach jonga ilong trainer jonga ilong man jonga ilong ilong ubudlom jonga hakabay day ka bodybuilding I Sir Flanagan Karwan lang I balong proprietor jonga ni ka gym fitness first gym jongi ni moro te I support ba nga namanta ka iju push nga namanta ka competition te ho arajar pra hing las dang no banile kai competition ha to por ngampat supu ba kata ka komi yang stage ka bakumnuru te nga shulet le la kali le nga to banyo experience te kumta tertad na do arajar pra hadu menta ngampat jumes system bro ya ka competitions te ki achievement songa ki longba ha arajar khandai nga job ya ka ngijuan gede ka Mr Bodizu ka ba ngijuan manus nem
ni don ka ji ka du lang jong bor khoi ki members jong ka borizu ni sit penlong ni ka Mr Borizu ka ba hau arajar kendai nga job ya ka overall championship then kumta ter nga yai persyang manusnem te kidon gisnem kiba nadu arajar kendai saneng kiba ngam la ban job ya ka overall le ngamju ino ngamju dua jingkerman nga yele be manusnem ibu ni bang ayo abek haka first gold medal haka first place haka category le jong tat hadu war hajar khat sau haka ba nga shimenta haka tika karon ka Mr Nyawasa kabalong hajuai manusnem hau arja khat sau nga shimenta ya ka tuga competition de nga yo ra ya ka overall championship hang turu then hau arja khat san ngai shimenta haka Mr Ironman ka ba ngi julong manusnem nadu arjar khnai ter nga nadu hibas ki sedang ban organize ya kan Mr Ironman ka ba de hau arjar khnai nga participate nga ya shimenta haka tu ka hau tu snem tat hadu arjar khatsan bang ayo ya ka overall championship ka shimpor nga rusnem bangan job ya ka Mr Ironman hau arjar khatsan tu arjar khan reu ngai le tanggawi ka competition nga prepare no tanggawi ka competition namar kalong ka bae bangin le ar lightly ki competition ha uju ustem namar ba ngidon ya ka dieting ka ba bunjat ki dieting ki ngidon te ka kham long taxing ndia ya kaman te nga yele tangga Mr Megalaya warjar kan ri ha ka ba nga job ngayo first runners up u arjar kan then how arjar khat nyo pare nga le nga shajit na po office nga kadika all kadika civil service kapalong ubanai March ha Pune no ubanai January ha Pune nga le manyele ka turu te kalong ka ba bhan ma kadika nationals te ha arjar khat nyo nga sedang ban mi khmat ha nationals te kumta manta ho arjar hat pra pade nga ngidang siyon pai manga bi prok jonga I don bor rumnong bor angut ngilong ki khasi ki baning kong ki ban lej ban mi khmat ha kani karansan ka ba kapalong ka ba hetam ka di Asia's largest expo te kalong ka ba sotnat aning kong nga aingu yu blade rek ndat nomor ba ki ba ngile ha kani ka ba ide ba kani ka discipline jungi ublay ular kat lambat ni nado bangi prepare ya ka competition hado bangi nadep kumta ngi ngaingu ngakwa man ong ba ngaingu ning kong ublay trek rat te ha ka bayde bat kani ka competition ka balaj mana kani ka balangshan kani ka Sheru Classic ka lung ka competition ka ba ado kata-kata ka bangi ngila tip lupa nang ni ba nginlet banyak kun kata kerensan ke balong ke bae ba ndai ngim sim du jing kermen ngim sim don ka jing tieng ngi ong nginlet syakmat nginlet ban mat ye kita ki ya kata ka competition ka ba hadok anno kalong ke bae te ngila poi jatai ngi the first day ka day 1 hi ke bangi leg ban report ila jong te ngi kumta hi ngi persyang ngi nga be idon ngi kujumut baik bangin ngin ai ya ka babatam ka bangila ban ai te swa bangan dek ru nga kwa ban ong ifi ba nga ai ka jing kublai ka ba kerpang naman ta isa jonga so Flanagan ibadan mid but step but sngi bat nga akan ni ka preparation jonga nado u December nga prepare ni ka competition tat hado ka sngi ka bangami nang ni na shalong manit chate ilaron kat lang banga ila ai ki jing kerku ki jing penslur ki jing ai man sim jongi kumta nga songu shikade yi bleu nang kerku yi te kumta hi haka day 2 ngidon ka competition ka ba ni ka sedang shpo buje step haka bangi apa ya ka por hi te kumta ka jing berkrek jongi ka long ka babyang te kumbangan ong we fi sen ba to la dangi khamla ban poi ha kata ka thong ka bangi ni kwa ban poi mo ten re nga su kumen shi ka de nga su sarong na manta ka
fitness first gym ba nga represent ngam lej ban mi khmat nam ta ka ni ka gym nam ta ka state hi ba ko ka jalai ba ko kadi shisha it was really a good experience for the fact that ngila banyak kendo ngila banyak i mar khmat ye ki stars ki celebrities ki ba don ha ka ni ka discipline physique male model nang ta pada ki bodybuilders namar ba ki kadang early ki competition pi ka dikasi kadang Sheru Classic kadang ba ka Olympia ti kaba ki hajar hut ki nong session mentang ki athletes ki bawan itu su labun plat ubri sagi bawan pet kai ki lap ngut kadang license ka ni ka expo ti kalau ka ik basutnat ka ba ni yo bon ki jingi kai ni yo bon kita ki bangi ni so thu ba the next time kumnung in prepare le jong bangin poi ha tu ka level ka ba ni kwa shisha ban poi man ni so thu sai ya kata ti kumta hinga ba idon ni la ya kujingmut bangin ngin ya pen kre biang na man ta ka ni ka competition ka ban long next year ha uju banai nga thare probably ti ngin ya I met but man sim ha ka ba ngin la ban poi shisha sha kata ka thong ka bangi kwa bat ngi kular ba kijing trace tom jungi kita kijing sha jungi ki sacrifices jungi kin sai kin long ki basai so bat kan long ka burom hi ya ka jelai bar ko wei Show begin competition te kumta namar beli ba ka por begin pen create show competition ka at least minimum 6 months ngidon kam namar beli ba kumta bat kilan bagin pen biang ka met ka phan te bat ka por ile kai te ka khambam hi namar beli ba on ngile ki cardio kata ka thup e de mostly te ngile kai cardio te kri treadmill step mill te tang ha kani ru ka abam pa 1 minute like 4 minute te nang ta so ki exercise begile nama ki exercise begile kum ki sets ki training routines ki la kham jong ba ki la kham pher te kum ta kan bam bi kum ba ar kan ta steng lai kan ta kan bam pi long ni yang a shimet hi bodybuilding ka passion ka jing sutnat jonga pesto ka jing sutnat jonga te ngandom da ong thane ba ai ngan shim ni kani kum profession jonga hado menta ngashim ba ka passion ya te ngamju da kham perkhat thane ya ka kita ki jing kamai ki ba khwat nga perkhat be lanu ngan yo ya gold medal lanu ngan yo ban bat ya ka trophy overall trophy lanu ngan i ka certificate tang kita hi ba nga pet khmat kan ha ka bai dei ba kani ka discipline jingi mun suang adi bodybuilder ngai ju yele kai ya ka bodybuilding competition te then warajar khanyo ru ngadang le hi ka bodybuilding hi then hadir nga suthu ba kamet jonga leng baki trainers jonga ngadon ki trainers na po Guwahati ngadon trainer na po Mumbai udi khasi Batista lingdo udi certified trainer na po Mumbai u bapet ya ka diet jonga te nang tang ngadon Baron Dev Singh na Guwahati u bapet ya ki supplement jonga ya ka met jonga u ba check ya ki jingduna ki jingtam ka met jonga dan ngadon Michael Kharsiyeng u badan ha Mumbai hi udi certified trainer uba pek ya ka posing jonga uba check ya ka condition jonga met jonga umtang aku banai kublei kini barok ki trainer jonga ki ba layarap met bat mensim ha kani ka jing kani kan san ka banga bat i parok jonga ni lek ban ya simenta kami ne ka bangaton bonong kolong ba ha kani ka sports ka jong ni hi ken long namal beli kum ba barok hi ki ong ba kani ka sports kolong kumoshi ong ma ha ktian pareng ki ong it's a rich man sports namar beli ngi khat kata it's a rich man sports namar beli ba hakni ka sports kolong ba kajing pulut kabdi ka pakai lada kadai ka bam
kita ki supplements long ki supplement kum ki protein mo bagi di lang te kum ka peleng bagi bam kum kado bagi bam te kham tam long ka quantity ka bagi bam kolong khambun te nang ta ka jinglut kolong khambun te kum kerja bagi bam number ha kerja bagi bam ni bam do brown rice mi yong te brown rice u khamrem te ka jing pulut hakini te ka khambun ken te nang ta balai sakawai kolong ba lada ngiyo kato kan ni kijing rap naka state naka government hi te kan kamsuk kan yangi namar balai bang idon kam mo kato kan ni kijing rap ki sponsorship deh namar balai hadu menta te bang apoy kan ni ka level kalong bat limba kijing rap na yeng hi shimet nang ta bat na ka gym hi na khamtam na iso obri franklin lalu kin yarap sikade nga hakani ka jing perkhe jonga nam ta kan ni ka competition te kata kan te nalagi ayo kalat te gi request ken kwat tu ya ka khamtam ka sarkar ma bakan pet lem ngi na mar balai hakani ka sports ka jongi te ka jinglut kalong ka bakraw khamtam nakil ajan ki por competition kita bodybuilding hi kadai ka so bangan sedang ni ngam I was not aware kiju ang hi ka bodybuilding kadai ka disiplin ka ba bon ma ka kijinglut ki bangi haban invest. The more you invest, the more improvement you see in your body. Ngitip gradually hadin tu ngaslang sutu nadu arajar kadway, ngaslang sutu ba kadon ka kalong gi ka ba rem ni sidong ka bodybuilding ka di ka sport ka ba rem madu ka ba bon ma gi jinglut ken khamtam ha ka diet jongi ha ki supplements jongi ki bangi ni shim kumta kalong ka balut ba ni ko ko busyong ka kwat ka kya kadi ka spa te kata kan ka long kwa ban ong wala long kidon ki tu ki ba long kim dei ba ki kwa ta ka sa de ki kwa ta ki kwat ji kya kidon ki bri ki badan ki pi kidon ki bri badan ni sini te nga kan tu ki ba lada p1 che ka gym ba fin wan ba fin hek sa ane ba fin pelut ku ba ong ni ko mo ka jinglut ka ba kraw kam dei ta lada p1 phile ka fin biang ka bam ka di kares kathia te kumta long ka ka sibuk kum ka jingpang ka pidon kum ka bp ka sini kala banduna kala ban her amar balai na syam kani imama jonga idon ka sini idon ka bp te nga kentu kini iba ya le ka ni kong iong ba ngam kwa ban mo bakan join ni ka gym ngam kwa ban hek sa tamang ong ingong kapta kum dei kata jingsa ka de long ka jing join ka gym long la pi join ba fin long fit dei Fipin biang tang kabam, kares, kathia, kalek kai, te automatically kahel kan wan hi. Te da bakale kum ni menta isyam long ilong stable kin, ilong stable. Te kata ka BP kisini jong iduk kam kiyo kam he mo. Kalong biang bait. Te ta kada kwen te lala fipin biang hi kabam kathia, kadi kathia, kalek kai. Te kalong pinjok kan kata ka jing mo. Menin hadin mongon pai na Mumbai ngiladon ka jingyalang po hang ni po jim jongi ha ka baki khna bar khwat ki ya lumlang banya kemen lang ya kata ka jing wala rangi kham la ban job ban poi se kata ka top 50 ka bagi ong dai kalong pat it was really a big achievement ya nga but ya ka gym hi bar khoi fitness first gym te ngiladon ka jingyalang ngiladon ka jing ya ngala share bat ki ya kita ki experiences zonga kita ki jingya kendo zonga sate kita ki banga ngayo ban hikai bangan tip sapang ka kani ka competition naman nga ong ipi ko mga ong biang kani ka shadow classic kani ka kani ka tough ba ka ba gidan ki international athletes ki bon manisya mentalang ha kani te kumta nga lakran ki khna maninru ka jinglet zonga sate kamlong ka jinglet zonga shimet mo kajinglet jong ashte kalong kajinglet as a team ngalet ban represent ya ka gym ngalet ban represent ya ka state di brokway ngalet ban represent ya ki khna samla jong ka jela jongi te kumta hi nga kentu nga yawer ya bro ki khna samla ki ba don ha ka kani ka discipline what ki khna ki bam don ru ha kani ka discipline nga khot ki bakin one shakmat ban join ka gym ban sedang ban lek kai mo ni ong ka tin khasi kalan met te kin sedang ban lek kai khnang wa kan long ka jing man toy ya ka met ka phat jong ki
kalau ka jing mentoi ya ka bara gila ban wan le shakmat ban yakun ki competitions ki ba pair ki ba long ha ka state ka state jong iru ni bon ki competition so shi snam ni don ko malai south league competition te kan long ka nga personally nga smo kadon ka jing kadon ka jing so tenap la rapidon ha ka discipline kum ta nga khot ya baro ki khon sama jong ka jela jong bakin kin sotnat ya ka bodybuilding ya ka gym bakin one shakmat lara kidon kanu ka jinge kumno ban sedang ya ka bodybuilding ru kumno ban yo iki ideas iki jing sotu shapang ka bodybuilding te kila ban one sha gym sha kila ban le sha po body zu baron i don bor rumnong ru te ngikloi ban yarap ngikloi ban don ringkat lang ngikloi ban ai met bat sim ban bakin la ban sedang ya kan ka discipline ka Hai ku mang situ ba dagli ka mga bam mo. Nga bam nyo sin kasi singi. Te nga time of arkantas teng kawi kamil. Te nga sedang ni kong da ka baba ka por ta kan long sibul ka bam nyo teng. Te nyo teng step ka breakfast nga mostly te ka di oats lang kita ata te hadin arkantas teng te kamut kalawan kumba steng spobje pang abam ka second meal ka bang ikot. Te ka second meal ng abam da ata long ata nga bam ata bat kedok siar te kum ta pat hadian arkantas teng ka third meal ka bang ikot ni ka lunch ng abam pat kum kaja nga bam kaja ka dok siar mostly kedok siar ni bam te dok siar kum chicken breast te kata pat hadian tu arkantas teng biang tu ng abam ka food meal ha ka ba nga bam kum wata hi nga bam biang ba peleng te nang ta kasawan sa ka fifth meal hadian arkantas teng kata ka meal kawan hadian undak adap dak kai namar balai ha ka food meal mas ndap ka food meal directly after 45 minutes kan hadian 10 minute nga hit the gym I work out then after that I came back home straight kawan siang apoy siang tingas dang man bam biang ka fifth meal ha ka fifth meal ko ton ka jahi bat kadok ka di ka meal ni long kadok siar ka di ka meal te nang ta di kadok siar ka di kadok masi kumta nama beli kini kum kadok mesi kadon ka protein ka protein high in protein but high in creatine ha ka ba kadok mesi ka IP ka bor bat kum ju ka perhe ka met bat ha kadok siar pat kadon ka protein high in protein te nang ta pat kadon sa ka 6 meal hadi akan hashtag ka 6 meal ka 6 meal pat ha ka ba abam night ke nama kat dang kapor ka kam jan fi kambet da ka bam night hani kapor pa bam ijahi ka bam ijah kendiat bat i beleng tenang tu pat kelas meal pat supplements pat key fruits kita kajik tumu jonga kalong kum tai ni dang don ki competition ki ba bon ha ka national level then re ha ka banga yi ka ni ka shadow classic nga kwa ban nek biang sisin nga kwa ban ya khun biang ba ngan pani kata ka jingla jongi hot kalong ka ba re ngi su thu shai ba nga ba i pro jonga ngi su thu shai ba ngi haban kham minot sho ngi haban kham concentrate sho ngi haban put more effort bangin la ban poi ha kata ka level ni te kum ta hi nga ngan prepare ni namanta ka shadow classic hi naman ngastu ba kadi ka kadisha ka platform ka ba bat ka ba he tam te dah ngan sedang do hi ka preparation jonga ngadu January ngan sedang ne ka jibre namanta ka ne ka competition kamin in jonga hi kan jing na kai kalong bangan yo ya ka IFBB Pro Card te kata kadi ka way kapa baro hi athlete ka sai bro ka way kin kele yakun banyo e kan ka thong ma beli banyo ini ka thong kam dei ka bakai ma ka jing tre stop fiton kam sibon ba chika dei e ban tre stop ma beli ngal amat ha kan ka lumpung yakun ka pamta ka pengindap yawan kadi shiru classic te ban poi hi banyo hi ka tu te ngidon kam sibon e long ka jing tre stop ni te kamin ka jonga hi kadi kata hi bangan yo e ka IFBB Pro Card IFBB Pro Card kadi ka International Federation of Bodybuilding te kadi ka Pro Card kalong kumnikin
ki isu prokat long anda fil ayo kan ni dai kum menta kum masyuong ma ngilong kum hot ni dai ki athletes dai tinggal long gimpak long kita ki pro qualify dai balong pro qualify dai hakaba long gila later on dai nang ayo ini kakat kan gila ban compete kum ki international event ki balong kum shabar si te da kaba yo kan ni pro kat dai bagin compete ste ki yo kum sponsorship kan ki sponsorship bi ni supplements company te nang ta ki sponsorship na ki either ki sports company te kala hamsuk ke DP komentar sibuk komentar ngalai gini ke schedule classic na pulut dia dia simet te nada ada ngayo pa di kan ke pro card dai IFBB pro card ondang ayo kan ni ada ngakwa bangan let syabar ha ka jaka bangan pulut nala dia dai ngal let si ngalak ban pulut nala dia ngalak ban pulut tak 40% tambah 40% kelak pulut di company kan te kata plus nang ta sok ki bangan yo kum ki kinja stipend ki sponsorship either ki supplements te ha ka ba makadi te kelak hamsuk ni kata ngakwa ban bang si sin ya ka kejing songu jonga ya kejing ai khublei jonga kemen kong kolong yu blei try kanat Easter Flanagan Karwan lang I mam Anju walang iba ki members ibai kiba peni shisha kata ka jingit iba dia kata ka support hagbai dai bagani ka competition kaban gaba ngidang sudap anga ai kublei ru ya email jonga ki men ki para ki perlok jonga na po office ki ba ya don lang bat nga ha kan ni ka chipin kre ki ba ai ya kata ka kti kamon ka kti ka diang jongki ya I perlok jonga I Angela War miru ide iwe na ki ta ki ba ai mensim bangan let ban tur ba ngan poi sha kan ni ka rensan jongka shero classic